Phi donkam nongshon dur ne nongring dur ha ki jingkhawai jong phi, ne ki jingïakynduh sah kynmaw jong phi? Phone sha ngi, ngin pynleh ma ngi katkum ka jingkwah jong phi. Ka dor kaba bit, la ka dei mynsngi ne mynmiet. 8787321411. Hynnin ka miet, hadien ka jingïoh jingtip ba ki don ki briew bar jylla kiba thmu ban wan rung hapoh ka jylla Meghalaya ha ka por shiteng miet, ki dkhot jong ki artylli ki seng na ki shnat treikam na Ri Bhoi District ki la ïoh ban bat ïa kitei ki briew kiba thmu ban wan rung ha ka dur jong ki nongbylla kiba thmu ban leit sha ki thaiñ Jaintia Hills. Kine ki artylli ki seng kiba la mih shakhmat ban ïoh kem ïa kitei ki bar jylla ki dei ki nongïalam jong ka seng UHM Nongpoh Circle bad ki nongïalam jong ka seng HNYM Nongpoh Circle. Me tan video kawei ba pynthai me. Kliang jong ngi ka seng United Hynñiewtrep Movement bad ka jingïatreilang bad ka Hynñiewtrep Youth Movement Nongpoh Circle ngi la ïoh ban bat kine ki bar jylla mynta ka miet hangne hapoh shnong Shangbangla hangne. Kine ki bar jylla kiba thmu ban leit bylla sha ki thaiñ Ladrymbai. Mar ha ka jingbym biang ki kot sla jong ki ngi la ïoh ban bat ïa ki hangne. Te khyndiat ngi kwah ban kren hangne halor ba kine ki bar jylla kumno ki lah ban rung lyngba kane ka infiltration check gate, namar ba na ka por sha ka por ngi ïohi ka jingrung jong kine ki mynder ba ki ïoh ban rung tang lyngba jong ka acknowledgement slip. Kim don kiwei kiwei ki kot ki sla ki jong ki. Te na ka liang jong nga, na ka u president jong ka UHM, ki tang kata tang ngan ai lad sa u president jong ka HNYM, ai jingkren. Ka liang nga u president jong ka HNYM Nongpoh Circle, nga ju jingtreilang bad i president jong ka UHM, ngi la ïoh ban bat ïa kine ki bar jylla kiba rung hangne hapoh ri Khasi jong ngi, kiba wan trei be-aiñ hangne, ki kot ki sla jong ki kim don biang, ki don da ka labour card kiba don, ki don ka identification slip, tang kawei ruh kane ka police verification ruh kim don, ki wan trei ki wan bylla hangne. Kumno ki lah wan trei bylla hangne, tang ka police verification ruh ïa ki shnong ki, ki wan pyni re, ki ha ngi ki nongïalam seng ban check ki, kim don hi, tang kawei ruh tang ka police verification, ki don tang ka identification slip, shu shna mynne mynne hi, ba shu shna tang mynta shi miet ar miet, ai rung mynta shi miet miet, tang ka dei. Rainbow of Sound Music Academy kaba don ha Mawbri, Ri Bhoi District, kaba ju pynlong shi sien shi taïew ha Little Flower Higher Secondary School, Mawbri, ka khot ka wer sngewbha ban ai admission ïa phi baroh ki khynnah rit bad kiba la rangbah ruh kiba kwah ban ïoh ïa ki jingai jingtip shaphang ka music bad theory bad practical. Ha kane ka music school phin sa ïoh shibun ki jinghikai bapher bapher kum ka keyboard, guitar, tonic solfa, Khasi traditional instruments, Indian classical vocal, ka drum bad violin. Kane ka music school ka ju pynlong ruh ïa ki street performance bad ki music concert ha man la u snem kum ka dak ban ailad ïa ki khynnah kiba pule ha kane ka music school ba kin ïashim bynta ha ki rynsan ban pyni ïa ki sap ki phong kiba ki don. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba kloi ban wan pule ha kane ka music school. Ban tip kham bniah sngewbha ban phone ha kine ki number. Khublei shibun.